Ka khmat namar ka khmat. Nyngkong ka jaitbynriew kaba tip briew, kaba tip Blei. Ngin ym kwah ïa ka kput. Wat la 52 tylli ki snem ngi la shah synshar donbor, shah leh kput. 19 tarik ngin pynrem kput ïa kiwei bad ngin pynjop kput pat ïa u Prah. Khublei shibun. Rangbah shnong ba don burom, i Bah Pdiah Nijrang ha kane ka janmiet, i Bah Hangphel Krim. Khublei shibun ïa ki para nongïalam hapoh ka seng VPP, kaba dei ym tang ka party, kaba dei ka movement, ka jingkhih, ka jingksar, ka pyni ba ka jaitbynriew wat la ka kut lad, hynrei kan ym don pat kata ka jingduh jingkyrmen. Ngi long mynta ka jingkyrmen ïa ka lawei jong ki longdien bad ki pateng kiban nang kha. I Bah Ardent kum president ba rangbah jong ka party, i ba nga sngew dei ban wanrah kata ka jingpynkynmaw ha ngi lang baroh ba ngi don artylli ka jinglong nongïalam. Kawei kaba ki ong born leader, ka mut ki leader kiba la pun bad kiba la kha lyngba ka kpoh jong ka kmie. Ki don pat ki leader kiba dei ki create leader, kiba shu thaw, kiba shu shna, kiba shu jah noh, kiba shah rong noh ka lyer noh ka por. Kita ki dei kiba ju kam barabor ba ki dei ki nongïalam. 52 tylli ki snem ki kylla long pat ki nonglila. Ka por ka dawa kam dei ka jingkwah, ka jingdonkam. Ha ka ri bad ka jylla ka jong ngi, ngin ym kwah shuh nangne shakhmat, la dei MDC, MLA, MP, ban shu sei tang ki nongïalam. Kan ym biang shuh paidbah ban sei tang ki nongïalam kiba kylla long nonglilam, kiba kam lade ba kin long kita ki nongmihkhmat, hadien election kylla nongmihkpoh. Ngi donkam ban sei kita ki nongïalam kiba shisha. Namar kita kiba wan sha phi sha nga man ka 5 snem ka election, ki ong jied sha paidbah ban wanrah jingkylla, pynban ki kylla ïa lade 52 tylli ki snem. Na kawei ka ïing 10, 20 tylli ki ïing. Na kawei ka kali sha 10, 20 tylli ki kali. Na kawei ka party sha kawei pat ka party. Na kawei ka constituency sha kawei pat constituency. Hato paidbah, kane mo ka dei ka jingkylla? Em, kane ka dei ka jingshet kylla. Paidbah, ngi donkam ban sei kita ki nongïasaid, kita ki nongthaw aiñ, kita ki nongïalam bad ki nongïohi jngai kaei kaban jia ïa ka 30, 40 snem kaban nang wan pat. Ngi donkam nangne shakhmat ban sei ïa kita ki riew shisha. Namar ka don ka jingpynkynmaw ba ki politician ki pyrkhat tang na ka bynta ka 5 snem kaban sa wan, ka mut next election. Katba ki statesman ki pyrkhat na ka bynta ka coming generation, mut ka future generation, ka mut ka pateng kaban nang wan. Ngi hap ban pyrkhat janai. Ngim shym wan sha phi ban pynlut ïa ka por ha kaba ngin don ïa ka rynsan, ban kynthoh, ban kynthah, ban beiñ, ban khoh. 52 tylli ki snem ka lehnohei, lada ngi nang pynlut por sa kata sa katno pat ngi nang ïohi ïa ka jingkylla. Namar kata ka daw ka khot ïa nga bad ïa phi iwei pa iwei ba lada ngim leh mynta, lano pat ngin leh? Lada ngim leh ma ngi mynta, mano pat ban leh? Kita kiba ong jied sih ïa nga, phah sih ïa nga ban long nongthaw aiñ. Hato kam dei paidbah ba ki la pyni da ki kam? Ngi la sakhi ba ki kylla long ki nongthaw pisa. 52 tylli ki snem la shu leh kai ka por. Lyngba ine shi second, shi second ka la pynbakla ki longïing longsem ha shongkha ka shongman, ngam ong baroh. Na don lai ngut saw ki khun, ong leh hap shing krung. La sih kum gari tip briew tip Blei ban pdiang. Wat la ka dei ka shongkha shongman tang ar ngut ban pynlong kawei ka longïing, kawei ka tnong ïing. Ngi hap ïa kren, ïa kylli, ïa pyrthuh, ïa khana. Ïoh dei ksuid dei snam. Ïoh poi ka shongkha kaba sang kaba ma. Ïa no ngin kynnoh? Katno tam tang 5 snem ïa ka election kaba dei tang shi second. Hato kam dei sih ngin ïalum lang kumne? Ngin ïa kren, ngin ïa khana, ngin ïa thew ïa woh, ngin ïa kylli pyrthuh, ïoh kum bakla biang, kum ba la dep bakla 52 tylli ki snem. Dei mar ka daw ngi hap ban ïa kren, ngi hap ban ïa syllok, ngi hap ïa kylli pyrthuh. Phi long donbok ba phi ïoh ban ïakynduh markhmat ïa i Doctor Ricky AJ Syngkon. Don bun bah kiba kwah, kiba thrang, kiba sliang ban ïakynduh ïa i markhmat, ban ïa khublei kti. Ki don ruh bym pat ithuh, kiba shu ithuh tang ba YouTube. Hynrei ma ngi kum ka VPP ngi kwah ban kren da kaba shai kdar ha khmat jong phi. Lehse lyngba kane media kan saphriang ïa ka khubor sha ka Ri Khasi Jaiñtia, khamtam kito kiwei ki bym shym la ïoh ban ïakynduh markhmat i Doctor Ricky AJ Syngkon. Hooid, phi kwah bad phi thrang ïa i ban ithuh ïa i. Hynrei ngi kular ïa phi ba la ka 19 tarik phi ai ka jingjop ka namtam, in pynithuh ym tang ïa ka dur khmat ka rynïeng kaba i don, in pynithuh da ka kam lyngba kane ka constituency, lyngba ka jylla hi baroh kawei, sha ka ri India bad shabar jong ka ri India. Ym tang da ka ktien, hynrei da ka kam. Namar ngi ka VPP ngim ngeit shuh ha ka ktien, ngi ngeit ha ka kam. Ai khublei kyrpang ïa baroh ki para nongïalam kiba don lang ryngkat na por rynsan ha kyrteng jong ka VPP. Hangne hooid ngi don i Doctor Elvis, i la shu dep ban ai jingkren ha khmat jong ngi lang baroh, i Doctor Ricky AJ Syngkon i dang shu leit. Ma i hap ban leit pat sha kawei pat ka bynta jong ka meeting namar ka lyngkha ka long kaba ïar, duna ki nongtrei, ka lyngkha la shu ïeh shrah 52 tylli ki snem namar ngim don ki nongïalam. Hangne don longkmie ba don burom, Doctor Pahun Tron. Ki bun bah ki doktor kiba hikai hapoh skul, hapoh college, hapoh ki university bad kumta ter ter. Balei ki nonghikai ba ïeit jong ngi ki hap ban mih sha madan? Namar kim hun shuh ban shu peit tang ka khmat. Ki kwah ban leh ei ei noh. Khlem da ap khmih lynti shuh ba kiwei kin leh. Namar kiwei kaei kaba ki leh, paidbah, ki leh tang ka kular. Ki khlem leh ei ei. Ym dei ba kim lah, ym dei ba kim don ka mon. Namar balei? Te ïa ngin ïa shuki, ïa peit pat bad ka lawei jong ka ri. Nga ong ïa phi, kane kawei ka long kaba shngaiñ ha kane ka kynti kaba mynta. Kumba ngi ong ïa phi ba ym dei ba don tang ki doktor, kim dei ki doktor kot, ki doktor jabieng. Bad kine ruh kin kylla long pat ki doktor da ka jingsngewsih jong U Blei Nongbuh Nongthaw, kin sumar, kin pynkhiah ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kaba la pang, la tlot, la swai, la khraw mynta 52 tylli ki snem. Ngi donkam ban sei ki nongpynkhiah da ka bor jingsngewsih jong U Blei. Ka jingpang jingshitom jong jaitbynriew jong ngi baroh kawei ka ri, naduh mihngi sha sepngi, naduh shathie shatei, ïano ngin kynnoh? Sa katno pat ngin nang ap? Shisha phi, ka jingkha jong ka VPP kam dei ka jingjia ryngkat, kum ju ong President burom burom jong ka seng. ka dei kaba la thaw dur ban saiñdur lem bad U Blei Nongbuh Nongthaw ha ka por bad ka ïa ka jong U Blei. Kumba u Doctor Elvis la pynkynmaw ïa kito kiba kynthoh bym dei ban pyndonkam bakla ïa ka ktien jong U Blei. La ong ba lyngba ka ktien jong U Blei ruh ban duwai ki nongïalam, ban duwai ki nongsynshar, te kumno ki nongpyndonkam bad ka ktien jong U Blei? Balei ngin tieng bad ngin rieh ban kren ïa kata, ïa ka jingshisha? Namar kata ka daw ngi wan ha kane ka por ha khmat jong phi paidbah ba ïeit. Kan ym long lehnohei kane ka jingpynlait ka jong phi ha kane ka por kaba ngin ïa kren, ïa syllok ban ïa tai na kata ka daw ba ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Kynmaw kan ym long lehnohei namar ngim shym wan ha kane ka por ban ïa lap tang ïa ka khubor jong ka election. Ngi wan sha phi ko paidbah ban ïa lap ïa ki khubor jong ki lai tylli. Kaba nyngkong dei ka hok, kaba ar ka dei ka jingshisha, kaba lai ka dei ka nongrim. Ka hok kan kynti ïa u dei ka jaitbynriew kaba la hiar arsut ka ïoh ka kot sha tben, ngi dang pyrkhat ka nongbanyngkong, nongbanyngkong, nongbanyngkong na kaba khatduh. Phai ka ïoh ka kot, phai ka koit ka khiah, phai ka pule puthi, phai ka rep ka riang, jaka ba nongbanyngkong, nongbanyngkong, nongbanyngkong na kaba khatduh. Ym shu lehraiñ paidbah. Namar kata ka daw ngi donkam ban pyneh ka daw ka rngiew. Ngi donkam ban pynksan ïa ka bok ka nusip. Ngim dei ban long jan daw ha kine kiba leh sat, leh bei jot ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ha ka kyrteng jong ka jingïeit ri, ïeit jaitbynriew. Nga sngewnguh ïa U Blei Nongbuh, U Blei Nongthaw ba u la thep ha ngi ïa kata ka mynsiem seng bhalang. Ngi la long ruh ki seng bhalang ha ki por kiba leit noh kum ki dkhot jong ka KSU. Ba ar snem ngi long president jong ka seng FKJGP. Ngi la long nongïalam jong ka party, bad mynta ngi long nongïalam jong ka seng saiñ pyrthei, ka Voice of the People Party. Bad nga ngeit phin kubur bad nga ba ngi don tang ki shynrang hapoh ka jaitbynriew jong ngi, ngim don ki rangbah. Dei namar kata ka daw ngi donkam ban sei ïa u rangbah ban long u nongïalam, ban long u nongïalam jong kane ka pateng mynta, ka jaitbynriew ka jong ngi. U Khriam u Pnar, u Bhoi u War, u Maram u Lyngngam, u Dei u Paid Khasi Paiar. Ngin ym dei ban bakla shuh ban shah pynpait, pynpra, pynpharia ha ka kyrteng jong ka jingïeit jaitbynriew. Nga sngewnguh ïa i mei iba la pun iba la kha ïa nga. Shuwa ban leit sha ka politics khamtam, nga dei u briew ba la im arsien. Ha kaba khat ngan batai lyngkot, 12 tylli ki snem ha shitom, 12 tylli ki operation ïa ka met ka jong nga. Nga tip ba U Blei u don ka jing ka plan, u dang buh, u dang pynneh pynsah. Hynrei ïa nga la ong ki doktor ba all through lifetime ngan ym lah shuh ban ïeng jingthiah. Namar minor fracture spine. Namar shi bnai hynriew sngi ngam don jingtip briew, nga don ha coma. Ba 12 tylli ki snem ha shitom, 12 tylli ki operation ka met jong nga, hynñiew tylli ki snem ha ïaid ki dieng, ha u snem 1995 haduh 2007. Nga tip ba kane kam dei jingjia ryngkat. I Doctor A J Syngkon, la long nonghikai jong Doctor Elpis, jong Doctor Batskhem, i Doctor Kara Chen, la long ruh nonghikai ïa i Bah Ardent bad ïa nga hapoh Saint Anthony's College. Phi la ju kynmaw trai ba ha kajuh ka classroom kaba ngi ïoh kajuh ka jinghikai, 40, 50 ngut. Na dep ka por jingpule te la leit na ka jong. Blei u buh bad u khot na ka jong ka sap. Kiba ñiad taxi, kiba ñiad auto, kiba long pilot, kiba long police, kiba long politician, kiba long businessman, ter ter. Kam dei paidbah ka jingkha jong ka Voice of People Party ba kane ka jingjia ryngkat, kane ka plan ba ka saiñdur jong U Blei Nongbuh Nongthaw. Wat ma ngi ruh ka VPP ngin ym lah ban pynlong daw thala ïa kane ka kam. Namar haba nga pynïasoh lade sha VPP, tang kawei ka nongrim, nga ong kaba lieh kaba lieh, kaba ïong kaba ïong. Ngin ym bakla na kata ka nongrim. Nga bad i Bah Ardent nga trai phi tip bha. Ngi don ka jingïapher jingmut por ba leit. Kumno ngi poi ban ïatrei lang biang kumne. Wat tang shi ïing ruh ka la shim por ban ïapher jingmut. Teng teng ïaleh thma. Shi lok. Ngi leh competition.